ngap deso bay piki perlo ki bisnat ban pe ya kan ke video ha kan ke channel yo ofarul nel Messi na unu hespa jongkari Oman hadin ba upong ya ka Arabic bis ha ka por ba ura ya ka trophy ha ka final jongka FIFA World Cup kumbang ispen kan mau hangne Lionel Messi ha ka khat pratrik mentau ubnai hadin ba ka Argentina kala job ya ka Fran ha ka final World Cup menta usnem kum taw Lionel Messi ula pong ya kan ka Arabic bis ha ka por ba ura ya kan ka World Cup trophy kum ta nakaleng uneu hespa jongkari Oman u al barwani menin kasingi ula ong lingba ka titar jong u dakaba ula tweet kumne from the Sultanate of Oman. I congratulate you for winning the World Cup Qatar 2022. The Arabic vis, a symbol of chivalry and wisdom. I'm offering you $1 million in return for that bis. Kabamut nakaleng ka Sultanate of Oman nga congratulate ya fi bapimpin job ya ka FIFA World Cup Qatar jong usnem arjar arpuar ka Arabic bis kadai ka symbol jong ka jingay hakaniam karukom pat ka jinglay nga offer ya fi haduh $1 million pan siu keleng na kamenta katai ka bis ong une hispa jong kari Oman u al barwani parlok tangkini kikuba ngin second du hakwai pat ka video kublay shibun